Phi dei na ei, phi wan na ei? Nga wan na Pynlaw Mawli. Nga wan hangne ïa ka sngewbha la jong. Ba nga khlem wan na kano kano ka party. Hynrei nga wan ban ai ka jingkitbok kitrwiang ïa i Bah Ardent. Ba la sacrifice la jong namar ka lawei bad ka jaitbynriew jong ngi. Phi shitom, phi shitom phi wan? Ha, wan la nga shitom nga hap ban wan namar ba ma ngi kham shitom palat ban ïa nga. Ha, na ka bynta ka khun kti jong ngi. Ban na ka bynta ki siew ki ban pateng ban nang. Ngi mynta phi shong na ka wheelchair, phi shitom kumno phi wan hangne? Ngam don brah ïa. Slem. Kane kawei naduh nga na khynnah naduh snem 1980. Kane kawei u ar ïa khat. Te mynta mano ba wan ïalam ïa phi hangne? Ïa nga shane wan khyndiat sur. Ka. Phi wan da kali ne phi wan? Nga wan da wheelchair namar ngim lei na kane ba don ba em. Ngim wan sip wan namar nga wan kali la churi. Mynta naduh nga ïeng. Naduh ja, na Mawlai phi sah, ne phi Nga sah la Mawlai. Ngi ki wan da ka wheelchair hi na. Nga wan, nga wan, nga wan. Te mynta phi la dep khublei ïa u Bah Ardent? Nga la ïa khublei. Phi sngew kumno ba phi la ïa khublei ïa u Bah Ardent? Nga da phuh kam sien kata. Ban ngan duwai na U Blei ban nga ai ka bor ha i ba i nang lah ban ïaleh na ka ri bad ka jaitbynriew.